Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ïa peit ïa kane ka program na la ki jong ki ïing ki sem, lane ki jaka trei kaba phi don, lane hangno hangno ha kaba phi don. Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program kaba la wanrah sha phi lyngba da ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi lyngba kane ka Good News TV. Te nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi. Bad kumjuh ruh nga pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingainguh ïa U Blei. Namar u plie pat ïa ngi sa shisien ïa kane ka lad ba ngin ïashem lyngba kane ka Good News TV, lyngba kine ki kor ki bor jong ka juk stad kaba mynta. Te ngi ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat bad ngi lyngba kane ka por. Bad kumjuh ïa kaba un don ryngkat bad phi, un kyrkhu ïa phi ha ka jingim ka jong phi ha la ka sngi. Te ka bynta kaba ngin ïasyllok lyngba kane ka por ka dei na ka kitab ki Proverb ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5 bad kaba 6. Ki kyntien kiba ong kumne: To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ka jingïaid lynti, ïa ka lynti ïaid jong me, te un pynbeit ïa ka lynti ïaid jong me. Ka dei ka bynta ïa kaba ngin ïasyllok, kaba ka phang pdeng bad ka phang pdeng ïa kaba ngin ïasyllok lyngba kane ka por, ka dei un pynbeit ïa ka lynti ïaid jong me. Te ngi sngewthuh ba kata ka lynti ïaid ka jong ngi ka long huri hura, ka long kabym beit, ka long kaba kyrïang, teng teng ngi hap noh, teng teng ngi kyllon noh. Te ha kum kata ngi donkam ban wad ïa uta u nongïarap ban pynbeit ïa kata ka lynti ïaid ka jong ngi. Bad kane ka dei kata ka jingthmu ha kaba U Blei u khot ïa u Noah. Bad haba U Blei u khot Noah, u pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong u. Haba U Blei u khot ïa u Abraham, u pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong u Abraham. Haba U Blei u khot ïa u Moses, U Blei u pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong u. Bad haba ngi peit ruh ïa u Joshua, u David bad kiwei kiwei, kine kiba ngi ong ki heroes of faith, U Blei u pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong ki. Bad kane ka dei ruh ka jingthmu ha kaba U Blei u khot ïa nga ïa phi, u khot ba un pynbeit ïa kata ka lynti ïaid ka jong nga, un pynbeit ïa kata ka lynti ïaid ka jong phi. U nongthoh jong kane ka proverb u thoh: To ngeit phi ha U Trai da la ka dohnud baroh. U dawai ba ngi dei ban ngeit, u khot ïa ngi baroh ba ngi dei ban ngeit ha U Trai ha ki por baroh. Ha ki por, la ka long ha ka por kaba sngewsih, ki jingsngewsih ki ban, lada ki por jong ka jingkmen, ha kaba ngi mad ïa ki jingsngewbha, ïa kata ki jingkyrkhu ki jong U Blei. U nongthoh u ong: To ngeit phi ha U Trai da la ka dohnud baroh. Ngi donkam ban ngeit ha ki por baroh. Haba ngi kynmaw, haba U Blei u khot ïa u Abraham, u Abraham u ngeit ïa kata ka jingkhot. Um tip U Blei un phah shano, u ïehnoh ïa kata ka comfort zone ka jong u. Ha kaba U Blei u ong: To men mih noh na la ka jong ka kur, men mih noh na la ka jong ka shnong, bad men mih noh na la ka jong ka ïing u kpa jong me. Kane ka mut ba u Abraham u pynpaw ba u ngeit ha U Blei da la ka dohnud baroh. Kumba u Job u ong, kumba u Job u ong ha ka kitab ka jong u Job hi, ka lynnong kaba 13, ka dkhot ba 15: La u pynïap ruh ïa nga, pynban ngan ap ïa u. Ka mut ka dawa ba ngi dei ban ngeit ha U Blei ha ka dohnud baroh, wat hapdeng jong kata ka jingpang kaba jingshitom kaba ban. U Job u ong: Ngan, la U Blei u pynïap noh ïa nga, pynban ngan ap ïa u. Kata ka dei ka jingkyrmen kaba u kyrmen, kaba u Job u don. Ha kaba u shaniah ha U Blei, u ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh. Bad ngin ïohi ruh ba ha kaba une u nongthoh u Ïoannis haba u thoh ïa kane ka kitab ki Jingpynpaw ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 10, u ong: To wat sheptieng ïa kita kiei kiei ruh, hynrei to long kiba ïaineh haduh ka jingïap. Kata ka dei ba ngin long kiba ïaineh ha U Blei, ngin long kiba ngeit ha U Blei ha ki por baroh. Hapdeng jong kita ki jingïakynduh jong ka jingim, la ka long ka pang ka shitom lane kano kano, ngin ngeit ha U Blei da la ka dohnud baroh. Kata ka dei kaba donkam ïa nga ïa phi ba ngin ngeit ha U Blei, khnang ba U Blei un pynbeit ïa ka jingim ka jong ngi. Haba ngi peit ruh ïa kane ka dkhot kaba lai ka bynta, ngin ïohi ruh ba u ong to wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. To wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ngi ki briew ngi ong ba ngi long kiba stad ba shemphang. Te hynrei ngi kynmaw ïa u Noah. Ngi kynmaw ïa u Noah. Ha kaba U Blei u la ong ïa u Noah ba un thaw ïa ka ïing lieng. Haba u la thaw, lehse un mad shibun ki jingshah kren beiñ. Haba u pyrkhat, ha lada u pyrkhat da la ka jong ka jingshemphang, balei kein U Blei u thaw, u phah ïa nga ba ngan thaw ïa kane ka ïing lieng. Hynrei um shym ngeit ha la ka jong ka jingshemphang, u shaniah ha U Blei ba ka jingshemphang ka jong u. U shaniah ha U Blei, u aiti lut ha U Blei. Bad haba kane u tip ba U Blei u long uba tip lut. Ka Jingrwai Salm kaba 147, ka dkhot kaba 5 ka ong, uba khraw long U Trai u jong ngi, uba khlaiñ ha ka bor, ka jingshemphang ka jong u ka bym ju kut. Kata ka dei kaba une u nongrwai Salm u ïathuh ïa kata ka jingshemphang ka jong U Blei ka long ka bym ju kut. Ngi ngi long tang ki jingthaw ki jong u. Bad kine ki jingshemphang ki jong ngi ki long kiba khyndiat eh ban nujor. Bad ki long ruh ki bym long shuh hi ban ïa nujor bad kata ka jingshemphang ka jong U Blei. Haba u Job u mad ïa kita ki jingeh, ïa kita ki tohjaw shirynïeng ki jong u. Ha kata ka jingeh ki mad ki jingshah kren kiba pher kiba pher. Um banse lada ngi peit na kane ka kitab jong u Job hi ka lynnong kaba 38 ka dkhot 24 ba u ong, haba u leit ban kylli, u leit ban complain ha khmat u jong U Blei. Haba U Blei u ong, me la don haei ma me haba nga seng ïa ka nongrim jong kane ka pyrthei? Te ïathuh ïa nga lada me nang ïa kata ka jingshemphang. Kata ka dei ka jingkylli kaba U Blei u kylli ïa u Job haba u wan ban complain shaphang ka jingim ka jong u. Te hynrei haba u Job u la kylla kaba mut, u ïohi kata, u jubab pat ha ka dkhot, ha ka lynnong kaba 40 ka dkhot kaba 4, haba u ong, nga uba rit, ko Kynrad, nga uba rit, ngan ïathuh aïu ïa me? Kata ka dei ka jingshemphang ka jong ngi. Ba ngim long, kata ka jingshemphang ka jong ngi kam long kaban ïa nujor bad ka jingshemphang ka jong U Blei. Ngi don ïa une U Blei uba tip lut. Ngi don ïa une U Blei uba tip ïa ka hynnin ka jong ngi, uba tip ïa ka mynta ka jong ngi, uba tip ïa ka lashai ka jong ngi. Ngi kum ki briew ngi don ïa kata ka mynnin, ngi don ïa kata ka mynta, ngi don ïa kata ka lashai. Hynrei ngi don ïa une U Blei uba ka mynnin, ka mynta bad ka lashai ka long hajuh. Ka long hajuh. Uta u dei U Blei u jong ngi. Ba kumta une u nongthoh ïa jong kane ka proverb u kyntu ïa ngi ba ngim dei ban shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Bad u ong ruh, phla ïa u ha la ka sngi. Phla ïa u ha la ka sngi. Ba ka dei ban ha kata ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ban phla ïa u. Ngi donkam ban ïathuh ïa u sha kane ka pyrthei. Ngi donkam ban ainguh, ngi donkam ban sngewnguh ïa kita ki kam kiba u la leh ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam kata ba ngin ainguh, ngin sngewnguh, bad ba ngin ïathuh ruh sha kane ka pyrthei shaphang une U Blei. U Paul ha ka shithi ka jong u sha ki nong Rom ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 16 u ong, ngam sngew lehraiñ ban phla ïa ka gospel, namar ka long ka bor U Blei ïa kaban pynim ïa kiwei bad ïa pynim ïa uwei uwei uba ngeit. Kane ka dei kaba u pynpaw ba um sngew lehraiñ ban phla ïa ka gospel. Te kumta kane ruh ka dei kawei ïa kaba ngi dei ban leh. Bad hapdeng jong kata ka jingkit kaba ban ngi kum ki briew, ka jingkit kiba khia kaba ngi kit, ki jingthait ha ba kynja mynsiem, ki jingeh kiba ban, ka gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 11 ka ïathuh ïa ngi ba ong, U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. Kata ka dei ka jingkhot ka jong u ïa kaba u khot Bad kumjuh ruh ïa kaba ngi ruh ngi dei ban phla ba ngin ong ba lada phi thait, lada phi thait wan sha nga. Te kumta kine ki dei kita kiba une u nongthoh u kwah ïa ngi ba ngin leh kumta. Bad u ong ruh ba un pynbeit ïa ka lynti ka jong ngi. Un pynbeit ïa ka lynti ka jong ngi. Shithi ka jong u Paul sha u Timothi kaba ar, ka lynnong kaba 13, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16 u ong, pynmlien ha kaba hok bad kiar na kita ki ktien bieit thala. Kata ka dei, ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi ngin kiar na kita ki ktien bieit thala. Ki ktien bieit thala kiba pynlong ïa ngi ba ngin long kiba thala bad ngin pynmlien ïa kiei kiei kiba ha kiba hok. Te kumta ngi lah ban mad ïa kata ka jingpyntip ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. Haba nga la ong mynne, kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ka long kaba ngi ïaid teng teng ngi kiew ïa ki thiep, ngi hiar ïa ki ranab. Ngi ïaid shane, ngi ïaid kyrïang shatei. Teng teng ngi hap noh. Te hynrei ngi donkam ïa u nongpyntip lynti, u nongpynbeit ïa kata ka lynti ïaid ka jong ngi. Bad dei hangne kein ha kaba ngin shaniah ha une U Blei, u long U Blei uban pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. Kaba donkam ïa nga ïa phi ka dei tang ba ngin ngeit ha U Trai da la ki dohnud baroh. Hapdeng kita ki por ka jingeh, hapdeng jong kata ka por jingsngewbha, hapdeng jong ka jingpang, wat hapdeng jong kata ka tmier jong ka jingïap, ngi donkam ban ngeit ïa U Blei. Bad un pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. Bad ngi donkam ruh ban shaniah ha u. Bad ngim dei ban shaniah ha kine ki jingstad ka jong ngi, ki jingshemphang ka jong ngi. Bad hangta un ïalam. Un ïalam ïa ka lynti ïaid jong ngi. Hapdeng jong ka jingïaid lynti ka jingim, teng teng haba ngi ïakynduh kano kano ka jingïakynduh, haba ngi dei ban rai. Bad ngi sngew ba ka long kaba eh than ïa ngi ban rai, ka dei ba ngin wad ïa U Blei. Ngim dei ban shaniah da la ka jong ka jingshemphang. Ka dei hangta un ïalam ïa ka lynti, un pynbeit ïa ka lynti ka jong nga, un pynbeit ïa ka lynti ka jong phi. Bad kaba dawa ruh ïa ngi ka dei ba ngin phla ïa u, ba ngin ainguh ïa u, ba ngin sngewnguh ïa ki kam kiba u la leh. Kata ka dei kaba ngi leh na ka bynta jong u. Bad haba ngi la leh ïa kitei, nga ngeit ba un pynbeit lynti ïa ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi. Bad ba un pynbeit ïa kata ka lynti ïaid ka jong ngi. Bad un pynbeit ïa kata ka lynti ïaid ka jong ngi. Ka jingkhot jong kane ka bynta ka jingïasyllok lyngba kane ka por ka long, mano ba ïalam lynti ïa ngi? Mano ba ïalam lynti ïa ngi baroh shi katta? Da la ka jong ka jingshemphang lane ngi bud ïano ïano, ngi kynmaw ba ngi dei ban long kumba une u nongthoh jong kane ka proverb u thoh. Da kaba ngi ngeit ha U Blei da la ka dohnud baroh, ngin ym shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, ngin phla ïa u ha la ka lynti, khnang ba un pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. Te to U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka sngi, ha kaba ngi lah ban ten, la ngi lah ban ïaid ïa kane ka pyrthei. Ngin ym khuslai, hynrei u don uba pynbeit lynti, u don uba ïalam lynti ïa ngi. Ngin ïaid khlem ka jingkhuslai. To U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Kynrad, lyngba kane ka por ngi wan hajan jong me ïa kaba ngi ainguh ïa me. Namar me long U Blei jong ngi uba ym ju ïehnoh. Me long U Blei jong ngi uba ju ïalam lynti ïa ngi na ka sngi sha ka sngi. Bad Kynrad, ngi donkam ruh ïa me ba men pynbeit lynti ïa ngi, ba men pynbeit ïa kata ka lynti ka jong ngi, ha kaba me la khot ïa ngi Kynrad ban long ki khun ki jong me. Ngi donkam ïa me Kynrad ba men pynbeit ïa ka lynti ka jong ngi. Hooid, kum ki briew ngi kynriang, ngi hap, ngi sakma Trai, ngi kyrpad ha khmat jong me, to pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi Kynrad. Bad Kynrad, to ai ruh ïa ngi ïa kata kaba ngi lah ban sngewthuh ba ngi donkam ban ngeit ha me ha ki por baroh, da la ka dohnud ka jong ngi baroh. Bad ngim dei ban shaniah Kynrad da la ka jong ka jingstad, bad ngim dei ban shaniah Kynrad da la ka jong ka jingshemphang. Hynrei ngin aiti ha me, ngin khot kyrpad ïa me ba me men don ryngkat ha kata ka jingim ka jong ngi. Kynrad, isynei men ïalam ruh ïa ngi haba ngi ïaid lynti ha kane ka pyrthei. Ngin sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Ngin sngewthuh ïa ka jingïalam ka jong me. Bad ngin aiti ïa me. Bad ngin phla ruh ïa me ïa kita ki kam kiba bha ki jong me kiba me la leh ha ka jingim ka jong ngi. Kynrad, don ryngkat bad ngi lyngba kane ka sngi. Ïalam, A Trai Syiem, kumba me la don ryngkat bad ngi ha kine ki sngi kiba la leit noh. Me la don ryngkat bad ngi ha kita ki kam ki jong ngi Kynrad. To don ryngkat bad ngi lyngba kane ka sngi. Ïalam ma Trai ïa ngi lyngba kane ka por. Ha kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Te to U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka sngi. Na bynta ba long jubor.